lakha bat lapen he pensan inga hagaying Kristan. Naingu ublay nam tagata. Henry mday tang ba lakha lapen he pensan inga hagaying Kristan bangalong Kristan. Henry ngalayo snow yaga sur ka jong try. Yaga jing khot ka jong u. But yagata ka divine appointment ka jong u yaga bu ai ka jing ka jonga. Bading tang kwa badong ifiam ngadon yaga mission naga jing ka jonga. Bagata kalong bangan yalap yaga gospel ka jong U Jisu. Ban nga yalap mday U Jisu ba yap. Henry U Jisu uba kren, U Jisu uba pasyaw, U Jisu uba im. Lada kamday kumta kani ka jing yalap jonga kalong ka baleno ay. Kani ka jing hikay ka jonga kalong ka baleno ay. Ngayon sngoy ka sur ka jong try the day ta ngatip bau ni ublay ubanga nga syakri umday ublay uba puot alum jing tep na ubala yap alum jing tep. Henry day ubala mipat na lum jing tep. U Jisu banga nga syakri uday uba im. The day ta kakerteng ka bang akwa berbu ka na kajingkren na step kalong. Balei nga jied U Jisu bani ki waypat. Balei nga jied U Jisu bani ki waypat. Namar ki way ki blay. Ya ka bala khot blay yaki. Ni bala khot iki kum kita ki nong yatu lupa. Kita ki la yap, bal kita ki la pot. Kita kim don shu aga ni ka perthai. Kala Shillong be tanghal tanghal sun. Ranga kwa ba nong ifi ka ni kasngi ba uni U Jisu bangangan. Uim. Balay uim namar bau de ublay. Bat ya kani ka jing mi pat ka jong una ka jing tep ru kam dei ka ba shu jarang khat. Ka dei ka baladep ya thu lu paru na du man shwa na du man dai. Ba U Jisu da ladiru ya thu lu pa sipang ka jing yap ka jong u ba ka jing mi pat ka jong u. Tadeng ta pleng habau try uyap bar habau mi pat kam dei ka ba ngin sngoling ngo balay ka jakum ta ri namar baladep ya thu lupa bakan sa jakum ta ba namar ba U Jisu udai bu shisha ka jabi thikum ta uyap pada ka sngi ka balay umi pat naga jingtep. Tadeng ta upol ukrani ki kentien ngada sngo bang bangada sngo thiang habanga perkhat yagini ki kentien Kashri meneng kong ski korin kalnong bakhat san khot khat saw gong. Henry lada U Jisu amshem lapen mi pat. Tikum ta ka jingelap jongi kalong ka baleno e. Baga jinget jong piru ka baleno e. Lada U Jisu amshem lapen mi pat. Kata ka jingelap ka jongi kalong ka baleno e. But piru ki ba nget nani piru ki bi osngo kalong leno e. Ka jinget ka jongi kalong leno e. Ladangi syakri ya ublay ubayap. Tadi tanga ingu ublay nga jied U Jisu namar baudai ubalayap bad ubalami pat. Uya thu lupa ya ladiru abang pulia kani kapor mo naga gospel ke jong Matius nong ba khan riu snap ha kani kaktian U Jisu ongkom ni. Kani kal nong khan riu de khat arwoi ter ka ong. Nadu kata U Jisu la sedang ban peni ha kisenran jong u. Baga day u ban late no na Jerusalem bal ban sya'ru shibun ki aka na kitemen basan ban nagi rangba lengdo bat nagi nong tho de bat ba on penyap ya u bat ba on penmi pat ya u ha kabalai kesngi udap ya thu lupa ba on penyap yu bat ba on mi pat ru ha kabalai kesngi. Praise the Lord. Today ta adangi syakri u try u ba im kadan jingmut kata ka jinget ke jongi. Ladangi syakri ublay uba tangga kerteng rungim tip tangga taka sterngi rungim yoi kan mentoi u bangingin syakri uta ublay Henry U Jisu uday ublay ubalawan na beneng syakendo uday ukon jong ublay wan na beneng syakendo ban pen I ba ublay ulong kumno pen pau ya ka jinglong ke jong ublay ulong uba kumno ngi U Jisu ba uday badap daga jied ubadap daga jingis nai ubadap daga bor ubadap daga jing pensle ubadap shishado men simba kot ngi ki kamba ki jungu ngi ki jingle pala ki jungu ya ka ba ompat judan uno breu ubale ya kita ki kam ki ba U Jisu le barok ki ba I ki lengo ngan barok ki ba snow ani shisha ka petir kata ka skor ka jongki ka ba ki snow ya ki bam nget ka petir henry ya kita ki banget kalong shisha ka jinghun kalong shisha ka jingkeman kalong shisha ka jingkeman ki kmat ki jongki ru baki ki I
ia ketiki kamba ia ka U Jisu le ia buduko open ya ia bakulut open yo sngo ia bayap Shillong open kia ia tiki brio ki ba top ne tiki brio shisha ki ba kenriang ki tiki brio ki ba what iki ba yap ru U Jisu open em tak dau ong ru hagawi khubor haba ulet ban pen em ban pen mi pat you Lazarus kalau nong ba khat wei ke khat arpusan ke jong Yonis wong ngalong mga ka jing mi pat but ka jing im di I am the resurrection and life. U Jisu ong ngadi mga utaw no up lang brot mau ba ay tino ilaga jing im na bantaki lang brot ngasngubang man puli kaniru ong ne U Jisu puli kani gal nong ba shpo naga gospel ka jong Yonis ong ne namar kani ken utaw kupau it nga na ba nga ay tino ilaga jing im ba ngan yo shimpat yaka omdon uba shim yaka na nga henry nga IT no yaka naladihi ngadon ka borban IT no yaka pangadon ka borban shimpat yaka U Jisu ukam yaldi bu de ublay wang ade mga uba IT ka jingem ade mga bu shim no ru yaka ta ka jingem ade mga uba IT ban yap bang ade mga ru uba penmipat yaldi nakibayap satu beri ula mo manle kata. Satu nuno prophet ne nuno no hikai bakra ula mo manle kata. Satu ula ban kami kata. Bau Jisu bau yatho. Haba kami kani mdei tang bau syukam dei tang bau syatho. Handai udah le bitik kumta. Bading tang apet naduk ka testament ka barim naga sam mong ini kani ka sam ka bakhan riu. Ka khtien ka jong blay ka ongkum ni. Naba menom ino ikamen sim jonga. Haga jaka bam yo I lemne menom sha yo bakut jong me ban sham ya ka baput fi gade kita U Jisu di bakut badeng ta am shim la sha ban ino ikamen sim jong haga jingyap ne bon sha ya u bandan haga baput ulami pat naga jingtep bon ni Jisu bulami pat naga jingtep uday U Jisu ba im bat un sawan pat raw ka ban ong fi la fi kwa ban shim khia ge jing im jong fi la da fi de ban le ka no em ka ban kong ka dai ba yap khat ka ji im la jong shwa on par khat ino na mar ga wei ka sngi am pin sai I U Jisu bu wan atin swin banang bala da fi la ngai ha u am ka ji im ka jong fi em ka dai sha ka ji im ka bala kar khu na mar ha fi am ka ji rong no kan sawan ba pin sai yo ban ta ka jing rong no ne la fi pim ngai am pin chu du ai da bala da wan shi sham so ka sin ka ba pin yam pin linyar pin keret biniat pin babe bagata ka jing babe ke jong fi ka long san bam jikot ba fin babe sunan ha ka jaka jong ka jing pen rem ya ka bala bu lupa na ka manda syaitan be ki angel ki jong ka jaka jong ka jing babe ka jaka jong ka jing pen rem bam jikot tading ta kwa ban ong fi balai ba pisha ba syaitan un pen ka donot ke jong fi balai pisha ba syaitan un pen thamie fi balai pisha syaitan bu un pen sarong fi sebenarnya bisa elade nget bisa diang laka diang te ka jing im ka jong fi kala biang laka biang nget la kumbang nget manga nget no mapiru sisa la da fi nget hauta ubala yap bat uta ubala mi pat kadang ka cingkermen ya ka jing im ka jong fi la fi nget ya ka ta ka Shillong ha sun ka Shillong ha hau ka bam tip badan nam dan ne ka ban ong fi ka jing nget ka jong fi ka long ka Balei no ai Henry la finget yo U Jisu ubala yap ubala mi pat ba un sawan pat ka jing im ka jong fi sha kala long ka bamentoi adu kata-kata akwa banduai na ka menta jong fi hangane ka por ka bamenta try ai ngo ime ko pa mangyo ban sampat yani ka khubor ni ka step ai ngo try bemede ublay ubala yap baru ubala mi pat mem shim la put halom jing tap malami pat haga bor bat haga borom kumba kinu thu lupa mendai gila debi thu lupa bat kumba memalai debi thu lupa ka jatik kumta namar medei mame ubashisha medei me ko try uta ubam jukala mele tik ik ka mamela batai try kala jatik ru ik bala batai mame im hadu menta nga aingu try bame im try menang pen im ru iki babon ki mensi kini gibi asngo ni ka por iba ikong tagidang artatien ni me try rega ni ka sngi mensim bakoi menwan ha ka onot chunki kata mensim bakoi pen kendo bakin nget no shwa baka por kan kut shwa baka ya jong ka jinga ikan kut no
kini ki khon ki jama kin pediang ngani ka sngi bagi nom nget ada ka jinget ka bathala thalen ka jinget ka bamdan Nongkhryiem ka jinget ka Shillong tang hau henrai ban nget hame ubalong kata ka jing shisha me ong Jisu ngalong manga ka lenti ka jing shisha baga jing imde baraba me ong kumta kam dei tang ka ba me shuong henrai ka da long shisha kumta Tragi khon jeme kin ja lenti la damem kim yo yeme ubalong ka lenti la da kim yo yeme ubalong ka jing shisha oh tragi yo ka jing lam ler tra la da kim yo ka jing em ki yo ka jing yap te trai em mi ni ke sem ke bakadar ab ki yo sngo ni ka khubor ka ni ka sngi tra nga kemen ban yu i begini ki khon jeme ki pediang nga kemen tra ban i ni khon jeme ko trai ki penrit yela de ba bakin yo yeme U Jisu ka jim ka jongki ab ki kala ka bamut sha ki change no ni ka mind ka jing kala bamut ki change no ki kala bamut sha bakin no nget shoy ke henry tang yeme bakin nget te trai tang ta ko trai kala biang trai si sha bakin nget la tho ka kerteng ka jongki ha ka kitab jong ka jing hem oh kata ka de ka jing kemen ka bakrau try ka khuni ki khon jama ni kasi kinom pen slam shu an rakin pediang yema anget ne ka khubor ka kta anget ne ka khubor ka long jingker khu pi hagar teng U Jisu amen mat amen try ne ka khu fi ha in sai sham anget pi pediang U Jisu pan pen slam shu wat sha bu soitan shu kor sa pi wat sha bu soitan ulam ler pi pediang ne try ka bagapor ka dang dan pediang ne yo belong U Jisu mu trai jong pi nget ha trai ngar khui fi kublish mon in sai shem ya asai ka sngi blame ta ka brom ju amen But ban sha ya ka ching ya ba ka ding pna but u da sha Agani si try wall. But on this day he says, Ngan penyeng ye pi ko ko. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ